Ka subject hagani ka sngi ka long hatu dang don mo ubakam dakaid baniu dakaid halor ka diengphna. Kata ka dei ka subject hagani ka sngi. Ngai kublei fi we pui baro haga gerteng ka bathiang tam ka jong try no penem jing yu Jesus Christ banganget kan ka subject kan ka sngi kan long ka jingker khu ya fi we pui baro ki bas shashkor but ki bas snap ya kan ka ktien ka jong blai. Banganget ka ktien ka jong blai kan ai men sim ya fi ka ktien ka jong blai kan ai jing sha ya fi ka ktien ka jong blai ka ai ru ya ka jubab ya ka ba lese pimyo jubab baro shikata. Nga soda na preng jong fi kan ka por ba usoitan upenrem ya fi man la ka sngi. Wang bet ba pi dei bet ki ba pop pi dei bet ubala le pop pi dei ka breu ka ba le gumta open kan mau ya ka pas ka jong fi open kan mau ba pi la ya lang sam la open kan mau ba pi la pen hap kon ASEAN Lysian Sausian but open kan mau ka nongut chu kita ki samla ka ba pi la ya hap open kan mau ya ka jing ya lenti ka jong pi ka ba menshwa open kan mau ya pi ru ba ka no pi la long ba syukor pi la long utau breu ba lamler utau breu Beralih shibon ki kam ki bathala. But haduk mentah kani ka mensim jeng songrem ka dan hapi. Tadeng ta pi ling a ka mensim pi pisa kata ka donot ka jong pi. Pi ongan le kumno kan. Ranga kwa ban ongi fi kani ka sngi ka mentah. Ba dan udakat. Ubakam dakat. Yau dakat halor ka diengphna. Ujisu yau dakat halor ka diengphna. Hatu ula penrem ne, hatu ula penksan ne. Hoi don arngut ki dakat we shikaman we shikadiang ngamtip ubakumno u gentat baru bakumno u pediang ring atip tangine ka we ba we taula kentat ba uda ken benru ya Jesus Christ baru klem nyo ai ru ya u bat ula ken kam ka ya Jesus Christ ba deheng ta ba mau rengkat bat kata ka pop ka jong u hagata ka snila sanar ya u hangta Bat haba uyap sunan ru isha bam jikot. Namar ka jing bam nget ka jong u, ka jing bam pediang ka jong u, ka jing ka bam kain snap ka jong u. Ba namar ka jing sarong ka donut ka jong u. Ka pelong ya u ba undu ya ka jing penem. Baro arngut kidi ki dakat ya ka ba la sakhi da ka sarkar, la lap da ka sarkar. Bat la kem ya ki namar kita ki kam runar ke jong ki. Bat kum ka sarkar ka ais non da ka death sentence ya ki baro arngut. Uwe uyo ka that sentence but na lor kata udang sngo sarong halor kata ka jinglong jingman jong u udang sngo hok udang sngo biang udang sngo sarong what hadu kata ka point of death lani hadu kata ka khlep mat jong ka jingyap ru udang sngo sarong ba udang sngo biang bi alade ba udei wabiang reu ni we pat u sngo tho ya kata but nga kwa ban puli ka ni ka por na ka tien ka jong blai ka babel ke thu la nang ipuli na Lukas kal nong ka ba arfulai ka khot lai khundai ter ke thu wei na kitiki nong kam sneu balas dien ula kran ben ye u da ong memlong uta ukres tu pen im yela di bat yang ide henrei uta wei par ula thu ba ula sneng ye u da ong mem shifting setia yu blai na ba melong hapo ka ju ka jing penrem mangisi syada ka ba hok ru namar ngili op pediang ye ka ba dai na kitaki ai ru ka ba ngila le henrei uni shimla le ai ru ka Bantei. Ula ong te, ko Jisu tu kan mau yang anda me poi ha ka hima jong me. U Jisu le thu ha u. Shisha nga ong ha me. Ha ka ni ka sngi men long lem bat nga ha paradise. Ani ka long ka kentien ka ba Jisu kren na ka bantau ni u dakat. U ba sngo thu shisha ya ka jinglong ka jong u. Ba u dei hok ban yo ya ka ne ka capital punishment ni ban yo ya ka ne ka rai ban sha sdien ban sha yap no sunan ka ding phna namar usngo tho bolong u nong pop u ba shisha ban namar bo usngo tho bolong u nong pop u don kam yo nong penem bat u phla hang ta ong mangi shisha baro arngot ngila le pop men re u ne u khlem le ya ka pop u ong hang ne henrei shimla le ai ru ka Bantei ka bamot hi bau ni udaka halor ka diengphna utip yo Jisu bau dei wei mdei tang ma u henrei uta wei ru utip bau Jisu dei wei le se ha ka por ka bau Jisu udang shakri udang le sharom shaneng ban pen khia ban le shibun ki kamba kini ki dakat ru ki la tip ha hi shapang u Jisu henrei wei shim langet but wei ulanget bau ni udaka u badakat chi shahiru ulayo jing pen em ha ga ne ga sngi ban nga kwa ban ong na kamta jong fi phim shim la dakat hado benda dakat kat uni dakat shisha balada Jisu la ban map uni dakat halor ka diengphna
kan utam maap ya piru tadeng ta kwa benong fi kan ka sngi ke momenta kan mau bau jisu ha ka diengphna shwa bonai tino ila ka mensim ukraini kini kentien bong la pendap bagani ka kentien la pendap ka bamut hi uang ngala pendap ban sat ya pi ngala dap ban pen khot ya pi ngala dap ban pen em ya pi ban pen san ya pi ngakwa un puli kani ka khot kani ka por ya ka ba ka kentien ka jong blai ka batai shapang kata ka jing pendap ka jong try an puli kani ka por na ka shiti ka beneng kong shaki korin ka lanong ka ban rio ka khot ka ba khat way ka bible ka ongom ne henry la sat ya pi henry la pen khot ya pi henry la pen san ya pi ha ka gerteng u Jesus Christ u bau try bada u mensim u blai jongi kamot bau Jesus ha ka diengphna u la sat ya pi u la pen khot ya pi u la pen san ya pi ha ka gerteng ka jong Jesus bat ya kata ka trei kamru da ka bor ka jong u mensim ba khot jong blai badin ta kwa benong i fi la da fi la nget how Jesus Christ phim dei shu utau badang sakut sa hagapop nene badang don case habeneng bapinang sa kita ki pending cases kung briu badon ki cases sagakot ngakwa badang ifi hagaying shari ke jong blai ya ka case ke jong fi ya ka ta ka kam ke jong fi ya ka ta ka pop ke jong fi blai wangam kan mau shu namar ngala pen khot ngala sat ngala pen khot but ngala pen ksan ya pi ka babel ka angkum nero na ka shitish ki nong rom ka lanong ka ba pra ka ni ka khot ka ba laipo way ka angkum ni ka tin ka jong blai bat ye ki ba ula thmulu pa ye kita ula khot ru bat ye ki ba ula khot ye kita ula pen ksan ru ti ki ba ula pen ksan ye kita ula pen don buram ru ken ma ba ka jing penem ka jong blai kam dei ka ba shu jamenta hendra ka jing penem ka jong blai ka dei na du shwa bau blai un thau ya ka perthai ula don lupa ya ka jing thmu jong ka jing penem ula dep thmu lupa ban pen em ya pi ba ka jing penem ka dei tang lang bau Jesus Christ bau la pen kre lupa ya ka ne ka lenti da uhi da u khon jong Jesus Christ ka ba mot hi na kwa banong e fi kam don ka no ka bau blai shim la pen kre lupa nam ta jong fi ula pen kre lupa ya ka lenti ka ba pi pin lat badeng tau la thmu lupa ban khat yafi ula thmu lupa ban pen ksan yafi bat habau pen ksan yafi da shi shaun penan buram ru ya ka jing em ka jong phi bat ka dei kata ka trei kam da ka bor ka jong men se ma khoi la da fi nget la da pi nget ka jing trei ka jong men se ma khoi ka la halor ka jing em ka jong phi badeng ta kwa banong fi ka ne ka sngi ka mam ta compare ka pop yu phi la le ka kam yu ka ba phi la le ne ka kam ba man ayu ka ba phi la pendap compare marutrai ong lada pikla ka bamut ha ni ka sngi lada ngala ben penem mindu dakaid u badai ben yap shisharo utrai penem ong ha ni ka sngi men long lem bat nga paradise utrai ong ifi ka ni ka sngi ru ngan penem ya fi fin long lem bat nga shabam jikut ngan ai fi ka jing em bam jikut ban menta ka sngi fin long jing thau bat mai ka babel ka ong i ka ta kum ta lada ei ru udan ho kres long jing thau bat mai ke barem kila do no hakmi fi jalong ki jing thau ki batma ki ei ki barim ki la do no akhmat jong blai ke ki fila le ha ka por shisha ka tin jong blai ka ong ye ki tanganam kan mau shu ka babel ka ong ka ta la da fi pule ka shithi ka baneng kong jong yanes ka nong ka baneng kong ka khot khandai ka kran ni ka ta ba da fi plai ki pop ka jong fi ong shisha nga long u nong pop niu dakai alor ka ding phna u pla ya la de bo dei shisha u dakai u dei shisha u nong pop la da fi plai la de fi dei u nong pop but la pi pan map igi pop ke jong fi akhmat jong blai ken ma bo trai map namar uladep siudor ya kata ka pop ke jong fi dei bo shu map kum tu henrei namar uladep siudor ya kata ka pop ke jong fi but phim saram ei shu ru hau syaitan baru syaitan la ban le don bori ei shu halor jong fi la ban kenoi ei shu halor jong fi la ban le don bori ei shu halor jong fi namar ba phim don je dei shu bat u fi dei u riu khot namar la pen khot ya fi na kata ka ram ju ka pop la sat ya fi na ka pop bat la pendan buram ya fi bat bala pen ksan ya fi badeng ta kwa badang fi ka ne ka sngi ka manta piken mau ya ka ne ka wai mdei ki nong pop hen re fi la kala long ki ru khot ki jong blai fi kala long holy fi kala long kita ki ba khot maru tau bala khat ya fi ulong u ba khot kumta fi long ken ki ba khot badeng ta kwa badang fi la da fi snol thu ya ka ta ke ei ka bu try la le ka ding phna u try ula pen khot ya fi ula map ya fi but kan mau ya ka ne ka wai soitan ada wan man pen ram ya fi
กับบาเบิลก็อ้องกตาชิติชกินน้องโรมกับน้องบพรากันคอดมันนึงกองนามาร์กตามนันชุกจิงเป็นเริ่มกันยี่กิตากิบเฮาคริสต์ยิสูยี่กิตากิบยาอมชุกกัดกุมกัดดอกฮันเรกิบยากัดกุมอุมันซีมแล้วฟิลายาอุมันซีมจงอุบเลยอุมันซีมบักคุยอุตรกรรมฮักจิเอ็มกับจงฟีอุตรกรรมมันเป็นเด็บยากตากะกับเบายิสูแล้วเป็นเด็บฮักเด้งพนามันซีมบักคุยอุตรกรรมมันเป็นโคตรยาพีมันซีมบักคุยอุตรกรรมมันเป็นชัยบอร์ยาพีมันเป็นสันยาพีมันเป็นธรรมายาพีมันเป็นจานายาพีก็ได้กับบอร์ก็จงมันซีมบักคุยกับบาฮาปอจงฟีกับเป็นลองอีฟิวจิงเท้าบัทำไมแต่ในแต่กว่าลองอีฟิวก็ได้กับสกีฟินันกัมชิชาอยากกับบอร์ก็จงมันซีมบักคุยบัฟินสงทุอยากกับตะกี้เก๋บักคุยกับเอาเบลย์ระดับเละนำตะกี้จีเอ็มกับจงฟีแล้วฟิลาเปรียงชิชาอยากกับกับเอาทรายแล้วเป็นดับพลอร์กับดิ่งพนามันซีมบักคุยนำมารุลองบักคุยอุนังเป็นโคชโชยาพีกันนาดูมันตากสกีได้ยินตากทิ้งกับจงเบลย์ก็อังบลาคอดอย่างงี้บันลองกีเรียวโคชดังเลยปุเลกับชิติชกับน้องโรมกันน้องกับบันนึงกองกับคอดอย่างงี้กับยาทุอย่างงี้อยากกันนี่กับจิงชิชากับบาเบิลกับอังกับนี่กันน้องกับบันนึงกองกับคอดมันเหี่ยวกับอังหากกิตาบาร์กิบาฮารุมกิบาเอียดกิจงเบลย์บลาคอดบันลองกีเรียวโคชบาร์กีเรียวโคชกิบาดันฮารุมหากกิตาปอร์กิเดกีเรียวโคชอังกับตีนกับจงเบลย์kita kiba iet ki jong blai baro kita kiba harom kiba iet ki jong blai balakhat ban long ki rew khot long ka jing happy bat ka jing sok nau blai ukpa jongi banau Jesus Christ utrai bakwa ban long fi ka ne ka ski ka bamanta to ai ba kan long ru ka jing ka jing em ka jong fi kan long ka jing sok ru ka jong blai ha ka jing em ka jong fi ka ba ukpa jongi banau Jesus Christ ubatrai jongi to ai ba ka jing ka jong blai kan to ya ka jing em ka jong fi Fila yo man taga sngi daga jingai ga jong try. Fila yo na marbo try la le bahaya fi. Fila yo ga jing plat fila yo ga jing pengsan. Kadai tang na marbo jisu la le. Mdei ba pi le. Tada wat yu ngo sarong. Ya ga bo blay la de le nam taga jing ga jong fi. Marbo try bala ai fi ga jing job. Mdei ba pi le hi dala de ban yo ga jing job. Na ba pi job man taru kam dei ka ba pi job daga bor ga jong fi.แต่ในตาวัดไอ้บ่พินเงาสรองน้ำมันกตากำได้ก็จิงจ็อบก็บ่พินจ็อบในดูตรายบลาไอ้ยังก็จิงจ็อบฮาฟีบัดเดมาอู้บลาเด็บจ็อบยังก็ป๊อปเดมาอู้บลาเด็บจ็อบอยู่ไซตันบัดก็จิงยับบัดเดมาอู้ไอ้แต่ก็จิงจ็อบฮาฟีกันนี่ก็สงีไงทราวน์ไอ้ฟีก็บอร์อุนังเป็นสละเอฟีงินยอบเป็นยาดไว้กันนี่ก็ปอร์มันตาเอ็มก็จิงเอ็มก็บ่โคตรนาดูมันตาก็สงีก็จิงเอ็มก็บ่เคลมจิงเล็งอาเคลมจิงปิซาแต่ก็จิงเอ็มบันสโนงบันไอโง่บันชักรีโอเบลย์แต่ก็จิงคอมเมนพินยอชูนันโนกัดนิวจิสูพินยอชูกัดนันโนกัดกันนี่ก็จิงไอกับบุตรายไอกับจิเอ็มกับจงฟีตัวไอบุฟินชักรีอุดกับจิงคอมเมนนาดูมันตาก็สงีนี่ด้วยกันนี่ก็ปอร์ฮาเลลูยาตรานี่ก็ปอร์งาไอโง่ยาเมโกปาเมไอกันนี่ก็ปอร์ยากับบางยอบันยาเครนยากับตีนกับจงเมอับไลตราชิชากัดอุดากาเอลอร์กับดิงพนาเมลาเป็นเอ็มมาตรายเมลาไอหุยกับตะกับจิงเอ็มกับบัมจุกดตรายมาไอรุยกับจุกกับจิงเอ็มฮักดิกิคนกี่จอมเมอับไลชิชาวดากาอุบลาดากาชิชาเมลามาอับไลยากดิกิคนกี่จอมเมตรายลกิลองกัดบักกิลองรุอับไลงัดทิปยากนิกเอาไว้บะเมมาอับฮักนิกสกีบัดยากบะเมเป็นเอ็มยากีฮักนิกสกีซอยตันเมมลาชุนเป็นรัมยากีซอยตันเมมลาชุนเป็นเลดอนบอร์ยากีนามาลาเป็นตะกุดยากจิงได้กับจอมเมบัดกีนาดูมันตากสกีฮักกระเตงอุจิสูบัดกสนามกับจงอุจิสูHallelujah. Dua yang kerkui fi ba. Kau abang fi em nak jing em kau berkui nendok mentak kesini. Na em syuk kata jing em kau berfikir mau ya tadi eki keberim. Lalu em nak kan mau ya kan kau way bau try lalu suspa fi kan kesini. Fi em mentak kata tanda jing ai eki jong play. Kau abang fi compare ke pop you fi lale. Hak por fi dang samla. Ke pop you fi lale. Mensuan kau abang fi nendok mentak. Utrai ulam map ya fi ba utrai open coat ya fi open thmai ya fi em ka jing em ka balai luit na do man ta ka sngi em ban shakri utrai em ban yaro ya ka kerteng ga jong trai hallelujah nga dwai na kar khu fi baro fi nang la ban em shu fin shakri shu ya utrai do man ta hadu ka jing wan ga jong okay hallelujah la pen ksan ya fi la pen coat la sat ya fi la pen don buram ya fi na do man ta ka sngi ha ka kerteng ka don bor Jesus Christ amen but amen try nang kar khu fi nang ai bor fi unang pensle ya fi unang pentema ya fi bat unang ra ya fi nakabenta ka buram ga jong umpen kam fi kublai shibun ngin saya sempat la fi nang don kam gi jing dwai pila un phone ki numbers ki ba fi ka screen ga jong fi pila un wan ye kendo yang ngi ru hang ne ngi dan ne do ka sngi ka ba ar do ka sngi sa jan jong ka tayo ngi dan ne ban snap yi gi jing don kam gi jong fi bat ye ka bangin yo ban dwai ya fi ba ban ar ru ka tien ga jong blai nam ta jong fi blai kar khoi fi kublai shibun ngin saya sempat Amen.